All India Catholic Union lingba ke Kyrwoh ke penpau bakaram ngohun lada ke sarkar kam Weng no eka Foreign Contribution Regulation Amendment Bill arjar arpunrio Nabar arli ki House of Parliament keri India. Kini ke bill ban wan ra jingpen kala eka Foreign Contribution Regulation Act arjar shipau lawan ra hal Lok Sabha minha ke arpusan tarik luber arjar arpunrio bat Thmu ban bu Kyndon halor ke jingbei Pisa na Nabar yaki kenhon yaki senjok bat company ha India. Kejing bay Pisa Nabar kare kejing no senyang ba kejing pak Pisa da ki telong na ki wei pat kiri ke partai ki balak bandai ki sarkar ki agency ki company ki trust ki society lane wat ki nong song snong jong ki wei pat kiri ke union ke bala chispa news nam karta bat ke bala yat kejing trai kam ha Asia hi barok wei ke kentu ye ke sarkar National Democratic Alliance ban ai jing kular da kejing tho banam kta ye ke ni ke bill la ka long da ki bor sanchar khadar lane ki nu ki wei pat namar ka long kum Thmu ban klon lot ye ke jing don jing em ka balang om tangkat ta ke union kala kedoru bakabu ha jings ear ye ki Kyndon jinget nyam lat lot bala proj dak ha kariti sanchar kari India. Kejingdan jing em bat ki jaka nyam bat jaka hikai la penyang nong rim da ki pau snam da ka balang da ka Pisa jong kahi kata lingba ke jing kersan ki para benget na ki wei pat kiri klam kanu ka mangtingka na ki sarkar. Kini ki jing no senyang la pendon kam ha ka jing pen bha ya ka long brio man brio ki jing ai jing hikai ka kot ka khia bat ka jing hikai balong man siam bat ki jing mut jing perkhat ha preng ki nong song snong kari India lem ki than ki ba om don jing kersan na ka sarkar. Kini kejing Thmu wan ra Kyndon ha ke Rukom jong ke bill ke penmong ya kejing sngo ki nong India laong u National President ke AICU u Engineer Elias Vas. Ke FCRA bill ke Thmu ban ai bor ha ke nu ke bor bala jet la ni batung ban kurup ban penyat bat pentrai kam ya ki jing don jing em jong ki nu ki kenhon kenthop ki balang ki skul ki jaka sumar ki jakari khon swet ki kenhon traimon ngobha kata da ka bapendu da ka Weng bat jing bom pen thma ya ka jing register kini ki jing pen bet ka pen I ya ka jing pen thot ka phalla halor ki hok balabu da ka article arpusan arphonrio arphokhandai bat laipo jongkari ti sanchar kari India ki bayada ya ka jing lait lot jong ka jing sngo ka jing lait lot ha ka niam ka hok ha ka culture bat ka jing pulie ki jat ben riu red pan bat ki wei pan. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som.
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ni ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya